Ka jingtip ïa la ka tynrai ka dei kata ka spah bah kaba ym don mano mano ba lah ban tuh. Paralok, ka long kaba kordor haduh katta katta ba ngin tip shaphang ka jinglong tynrai jong ngi Khasi. Khamtam eh shaphang ki riewkhraw bad kiba la wanrah ïa ka jingshai ïa nga bad ïa phi ha kane ka pateng kaba mynta. Ale mynta ngin ïa phai shaphang uwei u briew bad u long ruh u riewkhraw jong ka jaitbynriew Khasi ba la wanrah ka jingshai ïa ngi ha kane ka pateng kaba mynta. Kiba bun na nga bad na phi lehse ngim pat tip bad ngim pat bna. Lada ka dei ïa phi kiba la tip kan long ka jingpynkynmaw. Lada dei ïa phi kibym pat tip kan long ka jingtip kaba nyngkong shaphang une u rangbah bad u riewkhraw ka jaitbynriew Khasi. Bun na nga na phi ngi tip ïa u tang kum u Bah H K Sying lane tang kum uta u nongseng jong ka Balang Unitarian hangne hapoh Khasi Jaiñtia bad Karbi Anglong. Kiba bun na nga na phi lehse ngim tip satia shaphang bun kiwei pat ki jingnoh synñiang jong une u rangbah u riewkhraw ha ka imlang sahlang ha Khasi Pnar jong ngi. Ha ka jingshai ki don shibun kiei kiei kiba une u rangbah u leh kiba long kum ki mawjam ha ka jingnang roi nang san jong kane ka jaitbynriew kaba rit paid ka jong ngi. Hynrei ym tip kaei ka daw ba ngi la leh klet ïa u. Mynta to ngin ïa phai shaphang une u rangbah bakhraw jong ka ri Khasi, ha kaba u dei ruh na ka pateng kaba ar jong ki Khasi Pnar kiba la nang la stad, lane kaba ngi khot ha ka ktien nongwei second generation of educated Khasis. La kha ïa u Hajom Kissor Singh Lyngdoh Nongbri ha ka 15 tarik u June 1865 ha ka shnong Saitsohpen ha Sohra. Mynba ka Sohra ka dang dei ka nongbah jong ka jingsynshar nongwei ha kine ki lum Khasi Jaiñtia jong ngi. U kpa jong u u dei u Bor Singh, uba trei ka kam shipai ha ka sorkar phareng. Bad dei namar kata u kpa jong u u ïoh lad ban phah skur ïa u Bah H K Sying ha ka skul mission. Kum u briew u la long uba trei shitom ban pynroi ïa lade. La ka long ha kaba ïadei bad ka kam kaba u trei lane ha ka niam kaba u seng, u la duriap bad dukhi khuid ban nang ïaid shaphrang hapdeng kiba bun ki jingeh kiba ïakynduh. Shi kyntien lah ban ong ba u dei u briew uba pynlong briew da lade ïa lade. U H K Sying u dei ruh u briew uba ïeit bha ïa ka jingstad. Ka jingïeit jong u ïa ka jingnang jingstad ka la sdang naduh na la rympei jong u hi. Wat la ïa lade um shym la ïoh ban pyndep ïa ka jingangnud ban bteng ïa ka jingpule sha Calcutta. Hynrei ka shong ha ka buit ka bor ka jong u bad u la pynshlur ruh ïa la ki jong ki khun ban pyndep ïa ka jingpule jong ki. U la long ruh uwei na ki Khasi uba nyngkong eh ban phah skul ïa la ki khun sha ki jaka kiba kham jngai haduh sha ka ri America, ha kaba u la phah skul ïa u khun uba kyrteng L Kiman Singh uba dang 13 snem ka rta sha ka ri America. Kane ka la long ha ka snem 1916. Bad u la long ruh u rangbah Khasi uba phah skul nyngkong eh ïa ki khun kynthei shapoh Calcutta, ïa i khun iba kyrteng i Ruphimai Rani ha ka snem 1920. Bad u long ruh u nongïarap lem ïa la u jong u para u Babu Nisor Singh. Kaba kongsan ha kaba ïadei bad ka jingnoh synñiang jong u ha ka jingnang jingstad ka dei ka jingseng jong u ïa kawei ka skul na ka bynta ki khynnah rit mynba u dang trei ha ka ophis u DC ha Jowai. Ha ka snem 1893 u la seng ïa ka skul hikai ki khynnah bad kane haduh 1904, ha kaba ka sorkar ka la phah shimti noh ïa u kum u Dewan ha ka Hima Khyrim. Nalor kata sa kawei pat ka kam kaba u Babu H K Sying u la leh ka long ha kaba ïadei bad ka jingnang jingstad jong ka jaitbynriew Khasi Pnar, ba u dei ma u u nongdawa na ka sorkar ha kito ki por ha kaba ïadei bad ka jingïaleh eksamin na ka bynta ki khynnah Khasi. Namar ha kito ki por ki khynnah Assamese bad Bengali ki ïoh ban pule da ki jingkylli ha ka ktien lajong, katba ki Khasi pat kim shym la ïoh ban pule da ka ktien Khasi, hynrei ki la ïoh ban pule ha ka ktien phareng. Kumta dei une u rangbah bad kiwei pat arngut, lai bad ma u, kiba la thoh ïa ki shithi ban dawa ba ki Khasi ruh ki dei ban ïoh ban pule ïa ka jingkylli lane ban thoh exam da ka jingkylli Khasi. Haba ïadei bad kane ki la phah ruh ka shithi dawa sha uwei u officer uba kyrteng u W Booth jong ka Shillong, Assam, uba dei ruh u DPI ka sorkar phareng, ban ailad ïa ki khynnah skul Khasi Pnar ban ïaleh eksamin da ka jingkylli kiba thoh da ka ktien Khasi, bad kumjuh ruh ba kin jubab ïa ka jingkylli jong ki ha ka ktien Khasi kumba la ïoh lem da ki khynnah Assamese bad Bengali. Kane ka dei kawei na ki kam kiba khraw ba une u rangbah lem bad kita ki riew ïeit jingstad jong kato ki por ki la leh. Haba ka sorkar ka don jingthmu ban pynmih ïa ki kot pule ha ka ktien Khasi ha kito ki por, khnang ba ki khynnah Khasi bad Jaiñtia kin ïoh ban pule ïa ki kot ha ka jingthoh Khasi. Kumta ka sorkar ka la thaw kawei ka komiti, kata ka textbook committee, ha kaba kynthup nyngkong eh ïa u DPI, u Deputy Commissioner bad u Saheb J C Evans, Hynrei na ka liang jong ki Khasi kiba la wan ha ka jingnang jingstad ha kata ka por, ki dawa ba dei ban don ki dkhot na pdeng ki Khasi kiba la nang ba la stad, ba kin don kum ki dkhot ha kane ka textbook committee jong kane ka sorkar mynshuwa. Kumta ka sorkar kam bynse ban pynbeit ïa kata. Bad hadien ka jingpynbeit, ka la shim ïa u Bah H K Singh ban kynthup ha kane ka textbook committee. Kane ka la long ha ka snem 1903 u bnai Nailur. U Bah H K Singh ym tang ba u long u nongïeit ïa ka jingstad, hynrei u dei ruh uwei na ki kaitor Khasi ha ki por mynshuwa. U Bah H K Singh u la dei ruh kum u nongput bikul, lane kata ka jingput kaba kynsiew thiah ha kawei na ki kynhun shipai kaba ym pat don Khasi satia, bad u ïoh rungkam ha kata ka por ha ka kynhun shipai. Kumjuh u dei ruh u put briew uba nang ban put ïa ka jingput bisli, uba tbit bha, bad u dei ruh uba nang ban rwai ban siaw, bad u dei ruh u nongrwai bad u nongthaw ïa ki jingrwai. Ha ka kot jingrwai jong ki Balang Unitarian u la thaw kumba 63 tylli ki jingrwai ha ka kot jingrwai. Bad kata hi ka la dei kawei na ki matti kaba khraw ha kaba une u rangbah Khasi u la leh lyngba ka thoh ka tar. Dei ruh une u rangbah uba pynbeit ïa ki jingthoh na ki dak Roman sha ki dak Khasi ba pura, ha kaba mynshuwa ki dak Roman ki pule Boneng, mynta ha ki dak Khasi u la pynbeit noh Bneng, bad u la shem ïa ka jingthoh kaba paka kaba dei Khasi Nylla. U H K Singh u long ruh u nongïaleh pyrshah ïa ki kam kiba sniew, bad u long ruh u briew uba ïaleh ïa ka jingngeit bieit ha ki Khasi mynshuwa. Te paralok, ngan pynkut hangto ka khana ka jong u kam shym la kut tang kumne. Kane ka long shiteng pawa na ka 1 kilo ruh kam pat poi. Hynrei kane ka long tang ka jingpynkynmaw ba ngi dei ban kynmaw lang ïa une u riewkhraw ka jaitbynriew Khasi, ha kaba ngim dei ban klet ïa u, uba la long ruh uwei na ki Khasi uba long u khlur jong ka jingshai ha ki khun Khasi ha ka pateng ka jong ngi kaba mynta. Te paralok, nga ngeit ba phi lah ban pule ïa u na ki kot Khasi, ha kaba kiba bun ki nongthoh ki thoh shaphang jong u. Te nga ngeit kan long ruh ka jingmyntoi na ka bynta ine i jingtip iba khyndiat. Te ngin sa ïashem pat ha kawei ka por.